hai cái này cái chân miết ngàn kren hai cái bề đây bát cái jingim jong u bangeit cái đây bên long kumno na cái bà art korin riu khát sao hadu cái khát cái bà khát nhiều Shua bangan kren ngai kau di baru aku kertain ke jong Jesus Christ bang try ba unong penim ujong bat ujong pi. Ha kada khot ka bakat sao ha do khot ka bakat nyau. La peningi yangi ikatu ka ni kidak jong ke jing pair. Ha pedeng karukom im karukom ya ke jong ubanget. Ha ka baye day bat ke ni ka pertei. Ka bam tip you try. Pak ka persyak ya ketien ka jong oblay. Bat mi i hang ni ya kata ka jing pair ka benengkong ka dei ha ka rukom im nai ka rukom ya. Ha ka ketien nang way gi ong WALK walk ani ya. Ka baar ha kata ka jing champang nai ka jing star wisdom. Ka balai ha kata ka worship lani ka jing mani. Ka basau ngine pe ya kabedei bat ba la khot yangi ba ngim dei banyakit lengkor lang bat kebasan la khot yangi ba ngidei ban penya khlat ane pen kerpang iya la de to ngin pe ning kong ha ka de khot ka bakat sao ya uw baning kong walk la de kata ka rukom im ka rukom ya jong ubngai ude ban yai kumno ude ban im kumno to ngin pe na de khot ka bakat sao ka bang kum ne tu wat long pi ki para barkit lengkor lembat ki bangeit kebentar berbuat kong namar ka hok kadon ka jingalok ayu bat ka bam hok for what partnership has righteousness we kata ka hok kadon jingade ayu bat kata ka lawlessness bakata ka bam hok ong ka ketien ka jongoblay ka kentin hok hang ni righteousness hang ni ka kren ya kata ka jing kentang jong ka jing im laning yung purity of life ka jing long kentang jong ka jing im lani kata ka ba pen sung ubha ya ublay lani kata ka bang yung ka ba please ya ublay lani ka ba pen sung ubha ya ublay kum ki banget ngidei ban yo i yalade bakata ka rukom im ka rukom yat ka jongi kaya per na kata ka lenti jong ka perthei la ka long ha ka rukom im ka rukom yat ka rukom le ka rukom riam na dong shadong ni de ban i ba ka don ka jing per ka bakrao ka kontras ka bakrao ha pedeng ka rukom im ka rukom yat ka jongi bat kata ka rukom im ka rukom yat jong ka perthei gide ben i ya kata ka jing per kata ka benengkong i hang ni righteousness ka hok ka kren ya ka bakum kata ka jing im nang ta ka ong ru hang ni ka benta ka babuot ka ong ba ka jing shai ka don ka jing slok ayu bat ka jing dum pi hang ni ka jing shai light ka don kata ka jingye day ayu bat ka jingdom haning ngi ikentien fellowship kadon jing aday ayu bat ka jingdom kamut ka jing shai bat ka jingdom kamdon yakano ka fellowship bat ki banget ki di bandon yakata uw bar ka bangiong ka wisdom ani ka jing star habang apet yaki video agak dikisingi ka bedai baka cherry blossom. Halang ipet ni i yaki jingdum. Ni i yaki baken ja pertai. Ni i yaki baken ja sultan. Ni i yaki bampenso bha yotra. Ni i yaki ka persyak ka tien ka jong blay. Bala da fidei ki banget. La fidei ki banget asu ai nuksa fi ka way na ki babuan tali ki nuksa. La fidei ki banget. Pihak ban ngong tu bat bedwai ban ai ublay ka jing start ya fi ba fen i hang tu ba ka jingdom sudah hang tu ba la fi day ka banget fi song tu ba ka jing shai kam don ka jing day bat ka jingdom
Kadau namar bangi ya lek men lang baka jingdom namar bangim patip ya ublay ubalong ka jingsha. Ngim patip ya jisu bolong try bo nong panim jing. Ngim pat mat ya ka jing panim. Dadang ila mat ya ya ka jing im jing ila pen kala. Baun ai ka jing start dengi banginam ya kersum ti lang. Bat ka jingdom. Namar ka jingsai ka don jinga day ayu bat ka jingdom ong ka ting ka jong ublay. Bat kiwe kiwe. Bat kiwe ngam kantang ka sherif lasam bat kiwe kiwe. Bangin duai ba ublay un ai ka jing start di kita ki bangeit ki basisha. Bakit itu baka ni ka day ka badum, bat ka ni ka day ka basay. Hakinu ki bentak nang bangin nom ya snok ti lang. Kumta la khot yang ni ka ting ka jong ublay ba ngin long kita ki baya per. Na kata ka pertay, na kata ka badum, ka persya ublay yo Jesus Christ. Namar baka jingim ka jongi kadai ka jingim ka bangi haban im kat kum kaktiin ka jongoblay. Fi namar ka khot ka bakatsan ka ong ukris udon jingade ayu bad ubelial hang ni ka tau yau satan. Ukris udon jingade ayu ukris udon jingade ayu bad ubelial hang ni ubelial ka mo satan. Uni uday udah beliau balai, ka keren ka worship, ka jongi, ka jing mani ka jongi. Namar kum ki bangeit, ngilong kita ke jing yo kenti ka jongoblay, thiet yangi, ang akting ka jongoblay, daka dor ka snam jong ukris, kum tang ngimlong shu ki jongi ang akting ka jongoblay, ngilong ki jong utray, te kum tang ngin pendan buram ya ublay, leng ba ka jingim ka jongi. Ngilong ki jong ukris, at thiet yangi daka dor ka snam ukris. Kum ta ngilong ki khun ke jong oblay ngilong kata ka position ke jingyok kenti ke jong oblay bagni haban sang thu kum ki khun ke jong oblay ba kam don kata ka common ground hapdeng u jisu bad u satan hapdeng u jisu bad u satan kata ka ka badai jong u satan jong ka pertay jong ka jingdom kam day bandon benta ha ka jingim ka jongi ar koren kan long basan khat nyau ka ong ki baha ukris ki long ki jing thau ki batmai badaba la dala pen emi da ka gospel jong Jesus Christ la ayapi ya kata ka jinglong ka batmai de namar ka ta ka daw la khot yangi bangin long ki ba yaper namar ba nila don ye kata ka jinglong ka batmai la da utra shisha ula pen im yangi fi da kho ka bakhasan ka ong kumno la ni ubangeit what portion does a believer ubangeit la ni ubangeit udon benta ayu bat uta ubangeit hadu bang ngim lasu ban penyever ai kini kisni uno ubanget bat uno ubanget kamtam kum haka jela ka jungilai ka ba khambun kita ki balakam ba ki long ki kristan henrei namar ba ka jingim ka jongki ka long kum ka perthei ke kristum lang bat ka perthei habaro ki liang ngim lasu ban penyever ne ka bas ngausi ka long ladang ikam shisha bangilong kita ki banget hau kris. Balada ngiya selok. Ladang ngiya kersum ketilang. Kabadai bat ke ka ba persyayu try kadai namar bangim patmat shisha ya uha ka jingim ka jongi. Kumno ba ubanget songtu ya kada khot ka ba khatsan. Kabaong bat u kris udon kajing adai ayu bat u belial. Lani u bangeit udon benta ayu bat u bangeit. Fi na kata kadaw kada khot ka bakat saw nyelet biang. Kadon kani ka koman ka hukum ka jing kentu na ka keting ka jang oblay. Baka ong ba what long pi ki para bakit lengkor lem. Hang ni parang ka ong do not be unequally yoked. Wat no mekit lengkor lem bat ki bangit. Haka no ka benta. Haka bam ka di, haka ya ka riang, haka riam ka bet. Haka no ka benta.
Bangim day ban yakit lingkor lem. Bakani kentien bangin na makit lingkor lem layo na ka Deuteronomy ka long ba ar ka dakot ka ba sipaw ka ba mot. Ka jimot ka kamot. Ngide ban syong la ne halaka jong kata ka benta ka jongi. Ngimday ban ya kle jaktum. Nyaban stay within our own rank. Halaka jong kata ka benta na ka rank ka jaka ka bangiday bansa la ni syong. Ngimday ban yakit lengkor lempat ki bangeit. Kam tam le shu ha ka dekot ka bakat nyau. Ladangin puli hang tu ka dekot ka bakat nyau. Ngisai ni ka ting ka jong blai. Ka don ro ka jingkot yangi bangiday ban penya khlat. Pe ka dekot ka bakat nyau ka ongkum ni. Ba kum ta to ya mi no ma fi. To ya mi no ma fi na preng jongki bato penya khlat no yela de ye fi. Haga Bible parangong be separate. Bi yang tu be separate kau ngak tinggal jong oblay. Be separate. To penya khlat no yela de mapi ong mano ong utrai. Kumno ba utrai ong to penya khlat no yela de na pedang jong kita kibam yat ka kum ka tin ka jong oblay. Kumno habaga Bible ka ong to penya khlat no Hakata ka fellowship dan ka jingnya selok. Ka jong pi ba film day banyak selok bat ka jingdom. Kumno la da filatip you try but filong ki khun ka jong oblay. Ka common ground ha pi usultan ro biang ujisu ro biang ka pertai ro biang ujisu ro biang. Kamla ban long. La khot yang i na ka ting ka jong oblay. Ka ong kumno bato penya khlat no ilali mapi ong mutrai ka bomot kumno ngidei ban kentaj mardor ban yat bat ka perthai ka kenti dang ni separated dan ni penya khlat no iladi ka dei bangin refuse ban kentaj ban yat bat ka perthai dan ni kum ka perthai namar la khot ngidei kita ki belajiat ke jango blai kum tang ngidei ban long ki be per na ka perthai Fi, kani kadai kata ka jingim jong u bangeit. Na ka ba ar ko ren riu khat sao do ka de khot ka ba khat nyau. La ka long ka shong kha ka shong man. La ka long ka ya ka yang ka bam ka di ka riam ka bet na dong shadong. Ka dai ban don ka kontras ka jingya per. Ha padang u bangeit bat u bangeit. Ba kani kadai ka bentana ka ting ka jong u blai ka bang alapet i fi. Perkhat i kani ka kentien. La da pi la ker sum kti Haka perthai balada fi day u ka khon ka jong bolai ka jing shisha fi de ban kin ria no om dei tang ban kin ria fi de ban kalaba mut pa shu utrai pan ma be ki pop ke jong fi utrai long bahok bat ubiyai ne ban ma bat pen kho ban pen kan tang pat ya fi bat ya bat im ka jing im ka ba pen sobha ya ka mon ka ba im ka ba khoi ka jong utrai To blay ka jing suk unlong rangkat lam pilang ba ini ijingkai ka belengkot. Ai kan rung haki donot ke jong pi. Bat ko ngo ya ka ktien ka jong u blay. Amen.